ngawan ra ya phi ya gitu kiba bom nang ya ka jaka thoh exam SSC ngabatai lengkot ya phi ka jaka thoh exam SSC ka dai ha jan jong ka stan maulai mauyong thlong hang tu hi adon ka wei ka building ka bahe ka batho Lakshmi Plaza ka batho Lakshmi Plaza ngan sepen EFI lada pi poi ha ka sherpi ka lelat don ka tu ka traffic lada pi poi hang tu lada pi wan national chen yomier lada pi poi hang tu pi hap yaicha right side sha ka long sha ka lenti balai kuati nang ta hang tu pindon sakawai ka lenti don sakawai ka lenti odon sakawai ka traffic ka ba don ki pulit hang tu nang ta don kawai ka lat ka ba kiusha teisha yu một phan ane cha teisha yu du don kawai hang tu phi leit nang tu na ka tu ka stand boy mo don hang tu ka dei kawai ka stand boy leit nang tu na ka tu ka surok ka ba don mat percha bat ka tu ka traffic phi leit aba phi nang tu ka poi sha ka ni ka right side phi kiu nang tu sha thi tang ar lai minute nang ta la don sa kawai pat ka stand hang tu don ki ba standing ye ma standing ye ki sumo hang tu ka stand ka ba he bha phe yo i la da phi le ya ka tu han rei la da phi pe hang tu don sa ka wei ki stand taxi local ki ba yin hang tu pa le on sha molai moyong nang ta sha molai thlong sha tu hang tu hi la don ka wei ka building ka ba he bha ba la thuang tai Lakshmi Plaza adai hang tu hi ka jaka thoh exam pat sa ka wei pen kan mau ya phi ki to ki ba dang shu apply mentau snem ma phi bit pen ra ki pelamo ha ka por ba leit thoh exam namar ba lada phi ra apply phin hab pen siu arpho tengka na ka benta ka pla namar ba ya ka pla sha ban rong shapo phi habu habar na ka benta ka pla bagi don ki briu ki ba ape hapsim ya phi ka wei ka pla arpho tengka phi chulos kai arpho tengka ka bhawa phin ra no sindon tang ya ka admit card bat ka passport size nang ta ka identity card lane ka aadhar kat ka phi mon ra tak kita hi don ka mai ai lai nang ta nang ba phin dang sip arpho tengka na ka benta jong kata ka pla